Ka jingpule na ki kam ki apostol klenong ka paningkong kad khot khat ar hadu khat sang. Te ki apostol ki ralit pai she Jerusalem na ulum olive ubajngai na kanong ba kad ka jinglet shisngi saban. Ynda ki la poi Jerusalem ki ralit sha ka kamra neng ha ka ba ki la sa. U Petrus u Johannes u Jacob bad u Andreas u Philip bad u Thomas u Bartholomeus bad u Matthews u Jacob u khun u Alpheus u Simon u Bashithem bad u Judas u khun u Jacob kilai kindu lang bun sien banduai da kawai ka jingmot lem bad ki kentei bad ka Maria ka kmi u Jisu bad ki henmen para jangu ka ktien jong u try kasam na ka gospel Lucas klenong ka paningkong kad khot sau pu hendriu hadu sang pusan te ka Maria ka laong ka do nu junga ka yero non burom ya u try ka minsim junga ka shat ka men ha U Blei nong pen im junga da ba ulakin mau yanga ka shakri barit jungu baro ki pateng benriu ki ban sawan kin sakhot yanga ka bala kirkhu u badon bor ulale ki ki bakrau hanga kabukhui ka kerteng jungu ule isin pateng la pateng ya kito ki batieng burom yu ula pen ya ka borba da ka sankti jungu ula pen kulmar jumot ya kiba sarong hagi jing prakhat bari jungki ula pen yar khet ya ki bakrau bor bad ula kentiu ya ki baren ula pen kadang ya ki batngan da ki babha bad ula pha no thli ya ki barius ba ula bad yala kular hagi paten men jongi bad ula yarab ya ushakri jongu u Israel ula kenmau pen yala ka jing isin hau Abraham bad hagi khun ki siu jungu junam ka gospel kat kum u Lucas klenong ka beningkong kat khor arpun riu hadu lai phra hau ubnai behenriu jong ka jingpun ka Elizabeth U Blei ula pha yau angel Gabriel sha kashnong ha Galilee ka bakarteng Nazareth ula ra ka khubor sha ka wei ka thei suti ka bayate ktien bad u wei u briu u bakarteng u Joseph na ka jaj u David ka karteng ka ta ka samla ka lalong ka Maria uta u angel ula wan sha ka bad ula ong khublei ka badap da ka jing u try u don bad phi la kirkhu kirpangi phi na pneng ki kentei paro ka Maria kala khuslai jumot ya kata ka khubor u angel bad kala lingo kamot ayu kata ka jing khublei jungu u angel ulong haka ko Maria wat shapting about Blei ulakmi ye phi phin sapun khun bad phin sakhie u bad phin sakha u khun bad phin sa ai kerteng Jisu yu ulong u bakrau bad an khot u khun jong u ba hakli tam u try U Blei un ai hu ya ka khetsim u daben u khpa jungu un salong sim halor ka ying u Jacob shi junam bad ka hima jungu kan om kuchu ka Maria kala ong ha u angel ngalong ka thei suti kumno kain kane kala bunlong u da u angel ula jubab u minsim bu khoi un sakhie halor jumpi bad ka bor jong u ba khli tam kan saka chirngiu yiphi nakane ka daw ya uta upa an kha na phi an khon u khun U Blei hakmi ka kur jumpi ka Elizabeth ya ka bala nyo ka balingi menta la punya u khun shinrang la henry ubnai wat la kala temmen namar omdan ka ba U Blei umla banne ka Maria kala phai ktien along ka shakri utrai icon urlong hanga kat kum ba phylla om mar kumta u angel ula litno ka gospel jong u try